De parlok session part ha kane ke video nganai ke jimentip nam taki kam bla apply da ke commissioner PWD Shillong ajar apply nam taki post jong ke accountant job vacancy. De parlok hane ke video ngan bata detail pi nam taki ni ki post jong ke accountant job vacancy. De peja ne ke video hado panda code. But kumjuro wat clear ban laj ya kane ke video but kumjuro bat subscribe ya kane ka channel. Ka Commissioner PWD Shillong ka khot application namta ki post jong ke accountant job ka bade ha ki post jong ka contractual basis ha ka office jong ka commissioner namta ki people with disability Lower Lusmer Temple Road Shillong but clustered bersumit ya ki application form go jong bi kadai ha ka lai hui 3 Oktober ajar arpulai te ha kane ka post jong ki accountant ki nomba ki post ki pelaj ka don tangkawe but hakarta ka phila apna apply kadai hakarta ka bakhat pra do live asnam karta but sansnam ka relaxation namta ki SC candidate but postnam namta ki PWD ki don ka disability ka ba 10% but haka jingsiu ka ba 4000 haka shibnai te namta ka karan pule ki shim ya ki bela pendap ya ka graduate haka commerce lengba ka experience haka accountancy work but piliru bandon ya ka knowledge ha ka tali accounting software lengbalai snam ka experience te komno ban apply namanta ka commissioner PWD Shillong namanta ki post jong ke accountant job te phila ban apply lengba ka standard application form but piha ban submit ya ke application form go jong phi sha ka office jong ka commissioner for person with disability Lower Lusmer Temple Road Shillong nyau kandai lai not iwe haswa kalai hui 3 Oktober arjar arpulai but ki application kite ban deuli fill but pide ban sel attested copy jong barok ki testimonial bar artali kedur passport size but ta haka application form ke jong pe but pilaro ban pha lengba ki post office lengba ki sales term envelope lengba ka application form dei ban clear subscribe kum ka application for the post of accountant te parlok ada bisa tenat dia kene ke video sebhaban like ban share saki parlok ki jongpi bat kumjuru ban subscribe ya kene ka channel kubli shibun